Jingpule na Shithi Paulus Bukhuin, Shaki Kristan Harom Kananong Kabakatsan, Kadukad Katsau Hadu Arpuwe. Mangahi go para bangen, Gamdon Jing Artatien Shapang Jongpi, Bapi Shlei da Gajingba, Bapidab da Gajingtem, Bad Ba Pila, Banyas Neng Yapeni, Uwe ya Uwe Ban. Henry Haki Kato Kani Kiman Alakam To Ting E Kumban Benken Mau. Namaru Blei ula ai hanga kajing ai a ban long ushakri jong ukris jisu sha ki gentle ha ka kam lingdo jong ka gospel ublei khanang ba kajing terwa knya ya ki gentle kandup long kabala pdyang hun ban kabala kintang da umensim bukhuin ha ukris jisu ngadon daw ban ngo sarong yala ka jintrei na ka benta ublei Ngan omnud bankren latang yakata kaba ukris ulale danga ban pengen ya ki gentle da ka ktien bad ka kam da ka bor jong kita bad ki kam phella da ka bor jong umensim bukhuin kumta nadu Jerusalem bat shadu sha ilirikum ngala pendem ka jingyalab ya ka khubor babha jong ukris ngala sumar bha ban yalab ya ka khubor babha ha ki chaka bala tip lupa ya ukris yo nga kumtei halor ka nongrim jong uwei pan henry kumba la tho kito ha ki ba shem la ya lab shephang jong u kin yo I bad kito ki bam shem la yo sngo kin shem phang ka ktien jong utrai ka sam khandai phupra ka khod iwei hadu saw Durwai ka jingwai batimai ha utrai na ba ulale ki kampila kaksangti bukhui jung u kalapen job yo u utrai ulapen bana yala ka jingjob ulapen pau yala ka jingle hong hakmat ki jait benriu hala ka jing it bayai ne ulaban yala ka kular ya ka ying Israel na bakot shabakot ka perthei kila yo I ya gabor ba ben im ublei jongi to yarisa jam ha utrai phi kaperthei baro to kin hoi da ka jinkmen ba to rwai yaro ka gospel kat kum ulukas bukhuin kalanong ka bakhat henriu kar khod iwei hadu pra u jisu ula ong hala ki senran uwei ubriu bariu spa uladan usordad bat layathu ha u Bauta usordar ulale lutphun ya kapisa tingka ukenra chungu ula pha khot yu u bat ula ong ka ei kane ka banga yu snow shaphang jumpi to ai jingkhen yala ka kam namar phim la shu bantre sordar ukenra chunga unsabe kam yanga uta upriu ula pirkhan ngantre ayu banpu ngamla bankrong ngale ran nga tep kumno nganle bahaba an bitai kamno yanga na ka kam sordar ki lok chunga kinpdyang yanga haying chongki kumta ulakhon ya ki briu baro ki bakit ram hau kinra chungu ula ong ha u paningkong katno pikit ram hau kinra chunga shispa kyu ka umphyang olem ula jubam kani hangne kod jimma chungpi usordar ulayathu hanga shong patho sanpho hawwei pat ula ong mabhi pat kano biket ram shispa berni uko ula juba kane ka jingkhen jongphi usordar ulayathu ya u tho prapho ukenra jong uta usordar ulayaro ya ka jingsian ti jong u namar hakikam ki jam la jong ki riu prthei ki kham shalak ban ya ki khun jong ka jingshai ka gospel jong utrai